jingim jong habang nas ngaw si piwan pentingnya ka mensim jong habang apang shitom manukin banyarap yang habang akong bakla lynti manu yang aban peni aku may bai jong tumap se may iaki jingbakla jong ngalakum penmong yaka mensim jong pi tumap se may iaki jingle jong ya fi nadu menta ngaku larban kela tumap se may iaki jingbakla jong ngalakung pentut yaka jingmut jing perkat jong pi tumap se may daki jingmen yang atuk pen i may pi day ka lynti ka jingim jong habang asyo si piwan pentingnya ka mensim jong habang apang shitom manukin banyarap yang habang akong bakla lynti mano yang aban peni aku may bai jong tumap se may iaki jingbakla jong ngalakong penmong yaka mensim jong pi tumap se may iaki jingle jong ya pi nadu menta ngaku larban kela tumap se may iaki jingbakla jong ngalakung pentut yaka jingmut jing perkat jong pi tumap se may da jingmen yang atu pen i aku may bai jong tumap se may iaki jingbakla jong ngalakung penmong yaka mensim jong pi tumap se may iaki jingle jong ya